Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki video ha kane ka channel. Te paralok, ha kane ka video ngan wanrah ïa phi khyndiat shaphang ki khana jong u Khvicha Kvaratskhelia, uwei na ki rangïalehkai ba dang 25 snem na ka ri Georgia. Hooid, wat la da ka ri Georgia kam ïoh rung sha ka FIFA World Cup, hynrei khyndiat ngan wanrah sha phi balei une u player u long ba kongsan tam na ka bynta ka club PSG mynta ka samoi bad ha ka samoi ba la dep. Te paralok, khlem da lah ban klet ka jingjop ka PSG ïa ka UEFA Champions League 2024, 2025 bad 2025, 2026 da ka jingïalehkai bha hi baroh ki player. Hynrei kaei ba nga kwah ban wanrah sha phi ha kane ka video shaphang uwei na ki player ba kongsan tam ha kane ka club. Ka kyrteng jong u dei u Khvicha Kvaratskhelia, uwei na ki player ba paw bha ha kane ka club. Te paralok, u Kvaratskhelia kat haduh ba la pynmih ïa kane ka video u la ïoh ban khur haduh 10 tylli kita ki major trophy. Te kine ki trophy ba u la jop ki dei bun eh bad ka club PSG. Hynrei une u rangïalehkai u sdang ban paw na ka club Lokomotiv na ka ri Russia. Bad hadien nangta u la pynïasoh sha ka club Napoli. Bad ha u snem 2022, 2023 ka Napoli ka la jop ïa ka Serie A. Hynrei hadien ba une u rangïalehkai u la wan ban pynïasoh sha ka club PSG, ka nam bad ka burom jong u ka la ïai paw shuh shuh da kaba jop haduh arsien ïa ka UEFA Champions League jong u snem 2025, 2026. Bad jop ruh arsien ïa ka Ligue 1, shisien ïa ka Copa de France, shisien ïa ka Trophée de France Super Cup, bad shisien ïa ka UEFA Super Cup, bad shisien ïa ka FIFA Intercontinental Cup. Te une u rangïalehkai nga lah ban ong ïa phi ba uwei na ki rangïalehkai ba paw bha ka club PSG, hynrei sniewbok ba ngin ym lah ban ïohi ïa u ha ka FIFA World Cup 2026, na ka daw ba ka ri Georgia ka khlem lah ban ïoh rung sha kane ka lympung ba heh duh ha ka pyrthei, da kaba bat ha ka kyrdan kaba lai ha ka miet ïakheiñ point na ka jingïaknieh rung na ri Europe sha ka FIFA World Cup. Shuh shuh khlem da lah ban klet ha ka Euro 2024, ka ri Georgia ka la ïoh rung ha ka sien kaba nyngkong eh sha kane ka lympung, dei da ka jingïalehkai bha une u rangïalehkai. Hooid, une u dei u rangïalehkai ba dang 25 snem ha ka club PSG. Nga kheiñ ïa u kum uwei na ki rangïalehkai ba kynsai tam mynta ka samoi, da kaba thep haduh 10 kol ryngkat hynñiew tylli ki assist ha ka UEFA Champions League tang na 16 tylli ki jingïalehkai. Katba ha ka Ligue 1 u thep tang phra kol ryngkat ar tylli ki assist na ki 28 tylli ki jingïalehkai. Te kine ki dei ki kol kiba tang mynta ka samoi. Te paralok, katno ngut na phi kiba itynnad ïa ka skill jong une u rangïalehkai, ka jingstet bad ka rukom itynnad haba u rah ïa ka bol. Te une u rangïalehkai kumba nga la ong dei dang ba 25 snem na ka ri Georgia, bad ngi khmih lynti ba ka ri jong u kan sa ïoh rung sha ka FIFA World Cup ha u snem 2030. Bad ngi khmih lynti ruh ban ïohi ïa une u rangïalehkai ha ka Euro 2028. Te tang kine, sa ai ki comment bad ki jingsngew jong phi, hato une u rangïalehkai un nang lah ne em ban ïalehkai bha nangne shakhmat. Khublei shibun eh.